Kaseng Ribhoy Youth Organization RBYO henin kesngi kalai puwei terik unailar arhajar arpulai haka jingelamu presiden barangba kaseng usamla bayate lang lapang haringkat ka jinge senran lang kidkhot kaseng kilalet ya kendu badru haringkat ka shiti shaka inspector jong ka food civil supply and consumers affair nongpo Ribhoy district halor hadin ka jingmi jing ujor na kipajba badru halor ka jing penmi hukum babaro kinong yo benta jong ukhaw ration ki day ban penis no yaw adhar bat ki ration card hakane ka sngi na kalyang ka inspector ka te ka tanat ka kong khongwir kala pensyai pat kala ongru bakam don ka jing penbor ya kinong yo benta yaw khaw ration wat lada kim don yaw adhar card henry kin yo bet yaw khaw ration kum kinong yo benta jong kinong shong shnong ka ri India hakane ka sngi ka bumenta ka lai puitrik mai bokra sa plai ni nak yang seng chung ka Ribhoy Youth Organization ngilawan bu ekani ka chitho i inspector food civil supply nompo Ribhoy district gong khongwer bat kapang hi ki ba ngion bu ekani ka sthi ka long ba nginyo ya ka ordinance habade bu adhar kan ma kumbangi layo ya ka jing ujor nagi pai ba ibabon balang ibabon kisnong ba anak kilay asngo ya kata ka tendong sawa lane kijing partasnong aman la kisnong kithaw kijungki kibhapo jong Ribhoy district ba ki bomdon yo adhar kan kinamla banyo shu ya khawration ane utaw khaw badung pala anak kalyang kasukar pada pentenang ta jong pai ba iwei badi hop yo te ni nak kalyang kaseng ni syam ya kene senjam den bangilayo ya kene ka jing ujor ni pai ba oi ngi kwa bani trelang ba office omdei ka ba ngi bisni lane ni wat daw andre tang bangin yo ya ka tenrai ka ba hato ka de shishan em kat kom kata ka jing tha jong kinong samkhaw lane kisnong kiramba snong ba kumba ki ong ba ki bomdon ya adhar kinom yo shu ya correction te kum kan uksa kumba kilade pan bana ha ki jing partasnong ba let's say kum hakakat ration let's say kidon sanmut hakakat tilada arngut kim dan yo adhar ka umut begitu ki arngut kim du no yo khawration dapat kin yo tang kitu ki langut ki badan ne kakan adhar te kata ka de ka jingwan pan jing penchai ka jungi na kalyang jong di inspector food civil supply ni pok na po ke ka khubor ka bangila yo pada ha kane ka sngi ka benta kalong ka khubor ka wasong tulan ka ba na kalyang ka jungi la ai ka jing penchai ka ba janai ka jing penchai ka ba shai ba hiro shangi kum ka seng ba ila de ong hiro dekten ba shai ba haduk mentahi ke order hi ke bawan tolong ba ulumla ban penduk kau ya ki bom dan adhar ro kinyo be hi ya kau ubala de ban penang nam ta joki tekene ka message ka khubor kan le ru shabro ki pa jong ka Ribhoy district ba kan le ru shabro ki pa jo ka brinyo tram ba kumba layo hi nang ne ka jing percai ban ka yang shiti ro kene ka shiti ka bangila de banyo kene ka shiti ka bangila yo na i madam khongwer yele bala de ai na pokot ba hang ni kala de ban kranshai ba kibom don yo adharo kinyo ba je hok ka jungki kumba ki de hok banyo yo khawration te kani kalong ka khubor ka basai sha boro ki bai ba ki ba chong ki ba sa po jong ni ka dong ba kathan ka jingi na po Ribhoy district ba kum boro po jong ka jalam ni gali boro hoi ba kumangi tip shahi menta ba na kalyang ka jung i hila de percaya ba boro ki ba kibom don yo adhar card ro kinyo ba yo khawration datang kini ki jing percaya nak kalyang ga seng ga jungi bat ba ngi kentu pada ya kino ki bai ba nong song ki badan ya ki baman ya ki jing abade ba une adhar kan abade bu khawration ki subhaban pentip ngi sya kalyang ga seng ini trelang hi bat nak kalyang ke joki debat nak kalyang jong i kong khongwero ila dapong ba la don kono kinjau meeting ane au kawas program insa pentip i singi kalyang ga seng ba nak kalyang ga jungi ro ngi don lang ba kanang bangintip ki kirai ki bawan na kalyang kakot ki bawan kino ki department datang kini police board